benai mach siajar kendai spa kendai puwei kitin pira jungu kalong utrai ulong kajing syai bat kajing penim junga dikan wan lambok Lyngdoh Diocese naga Shnong Jongsha Parish Good Shepherd Jongsha udekon Lyngdoh udai ukun jongiba tiswel warjri badikong Dorothy Lyngdoh kidan prangut sipara arngut kilaklanno udikon udai ubah nriu nagisipara lakayu haka arpulai tarik u Februari 2000 kendai spa kendai puar kemotu jungu topun klainya ladi hautrai dikon don boklang doling Diocese naga Shnong waing do Shillong Parish Saint Joseph Maukar Shillong dikon doling udai ukun jongiba nington Lyngdoh bamkwa hedwaru blay badikong ditris doling bamkwa hedwaru blay kidon hnrimut para sauki kentai ARCHDIOCESE udikon udai ubasan na kishipara lakhayu hakan nyauterik ubnai Desember 2000 kendai spa kendai po kitin pira jungu to buram mela ukpa badila kekemi ikan wat baha bantai walang OFM Capuchin naga Shnong lauba Parish Mausenram dikon walang udai ukun jong iba Royal Stone kalong bamkwa hedwaru blay badikong T Mary walang bamkwa hedwaru blay kidan sipongot sipara sauki kentai Henryu kishenrang udikon udai ubah Henryu nagisipara lakhayu hakan nyauterik Januari 2000 kendai spa kendai puwei kemotu jungu shwa bangan thau briu yapi ngalabu jingmut yapi bat shwa ba enkha yapi ngalapen kentang yapi kini kidai ki kendai ngut kidikon kiban sasya pen kentang menta kano pai sngi dikon Edringson lawai MSFS dikon Alphonse Lengkoi Palotins dikon Protasius Sinkli SDB dikon Abiel Star Karsotun SDB dikon Joseph Munsirai Diocese dikon M Pendap Boklang Soklet Diocese dikon Wan Lambok Lyngdoh Diocese dikon Don Boklang Doling Diocese bat dikon Wat Baha Bantai Walang OFM Capuchin Aka kerteng jong ke diocese, archdiocese jungi, archbishop, vicar general, parish priest jungi Father Bernard lalu bat ki Father Sendrop ke besyong hakan di Cathedral of Mary Help of Christian ngi kemen bat ngi pumat ban pedang buram epi syakane ke Jingpynkyntang Lyngdoh ya kini ki khendaingut ki dikon kirang kensai jong kari ke jongi ki bapi pin salong ki sakhi na ke benta ke jingsmai jongki ban syakri ya ublai ni pedang siobha ya archbishop ya VG but ya procurator na ying bishop ya ki padar barokhoi ki balawan bat ki ban shim benta hakane ka jingleniam ya pi ki sister ya pi ki bahayeng hasam bat ya barokhoi ki balawan syakane ni kemen ba pilayo poi bat ni pumat ba piwan ban sakhi ya kane ka kam ka bakentang ni pedang siu bahaya pi ban gi kerpa di pi ban duai na ka benta kini ki khendai ngut kidikon ki ban sa sya pen kentang menta kasngi ka jing duai jong pi ba man kasngi ki don kam bat makiru kin sa duai ngakermen na ka benta jongi barok
kishenrang udikon udayu bahenrio nagishipara lakhayu hakan nyauterek Januari 2000 khandai spa khandai puwai kamoto jungu shwa bangan thau brio yapi ngalabu jingmut yapi bat shwa ba an kha yapi ngalapan kentang yapi Ngikir pada ke koyat kan sedang kerjing bos sedang para bangit subha benijing betul. Naga kodin ti beneng ngin pe ke number jruai ka balai spa sa pholai lai sao lai naga kodin kedop ke number jruai ka beningkong. Ngikir pada ke koyat kan sedang kerjing bos sedang para bangit subha benijing betul. Naga kodin ti beneng ngin pe ke number jruai ka balai spa sa pholai lai sao lai naga kodin kedop ke number jruai ka beningkong.
bakut ken don ringkat teng pa parukon barumen sem bakut Jing ai chung trai chung yêu Jesu Christ ka jing ye chung play lem bar ka je salok chu men sem bakut ken don ringkat bat phi baro hau play bodon por baro para pi men ko para dung ini ko bangilong kinong pop nang balon kibla kre bale niam ya ka jing maya bakut ka jing le klet da ka jing le palat chunga da ka jing le palat chunga da ka jing le palat bakrao e chunga hau blay bodon por baro para pi ko men ko para soti bangala le pop ngel bakru ko da ka jing pi ko men ko para Dekat kau, pada kacing leklet. How try da kacing lek palat chunga. Da kacing lek palat chunga. Da kacing lek palat bakrau e chunga. Namar kata kerpat kemaria bakut. Bayai sa katei soti. Yak yang ngel bakru kut. Badia pi kuen men kupara. Banwai nakapenta chunga. How try ublay chungi. Ublay badon bor baro unis ne yangi. Andala map noi ki pop chungi undala mingi baro sha ka jingiem bom chukot nakakol inti beneng ka nombo churwai ka balai spa sa pho sao lai sao sao nakakol nikdop ka nombo churwai ka ba ar
Dungin yadwai Ko try ko belay chungi Me wapendan kam ya kajing syakri Jong kiling do sa belay Bon sen syariaw pa jong me Tuai hakini kitikon jong kabalang jong me Ya ke ba malajet mentang kasngi Naga bentang ka deiti kajing long Lyngdoh sa belay Bakin yai ne akabako ngu ya kamon jong me Kanang pada kajing syakri bakajing im jongki Kin pendan borom ya me ha u Christ O ba im basen syarang kat bat me Ha kajing long kawai jong men sim bakun O blay junom la junom Ka jingpule na kitab u Isaya. Umensim utrai ublay udon hanga. Namar utrai ula pensle yanga. Banra ya kekubur babha syaki baduk. Ula pha yanga ban span ya kibala lewet kadok nuat. Ban penbena ya kajing lat luat ha ki koidi. Bat ya kajing pelat ha ki basha set bindi. Ban penbena ya kasnem jong kajing sebun utrai. Bat ya kasngi jong kakeput ublay jongi. Ban pen kaktian jong utrai. Kasam kabasau punyo nakakot linti beneng ka number jingruai kaba inyo spa lai po inyo lai not nakakot link dop ka number jingruai kabasau
Kajing puli nakashiti u Paulus wakun syaki Kristan harum. Ku para kumbaha kawai kemen ngidon bun kitkon. Bat baro kita kitkon kim don kaju kakam. Kumta mengi lang ya bun ngilong kawai kemen hau Kris. Bat marway shimen ngilong kitkon jong wei pan. Bangidonnya kisab bapher katkum kajingai ei bala ai hangi tungin penun kam yaki lada kadai kajingit holupa ai kan long katkum kajinget jongi lada dei kakam shakri ha kajing shakri jongi utau bahikai ha kajing hikai jongu utau bakentu ha kajing kentu jongu utau ba isnai un ai keluan utau ba ai jingeram un ai da jingshirhem utau ba le iki kamisnai un le da jingmen kaktien jong utrai Utrai undan ringkat bat pi. Kajing pulena ka gospel bakuy, kad kumu Matthias. Katakapor ujisu ulakhot shaladi yaki khadar ngut kisenran jangu bat ulai haki yakabor halor ki mensim baman ban beno yaki bat ban penkoj baro ki jingpang bat baro ki jingkreu ki kerteng jangki khadar ngut ki apostol ki dei kini ningkong u Simon
ya ubalakhot Petrus, but upara jong u Andreas, u Jacob u Kun jong u Zebedee, but u Johannes upara jong u Philip, but u Bartholomeus, u Thomas, but u Matthias, u Nanglum Khajana, u Jacob, u Kun u Alphaeus, but u Thaddeus, u Simon Cananius, but u Judas Iscariot, u Bachet Kala Yau. Ya kini ki khararngun, u Jisu ulapa banyalam. Ka gospel jang utrai. Begitu baru kibadai banca Jingpynkyntang Lyngdoh soblay kinwan syakman. Udikan dan bok lang doling. Ngadon hangni bat ngakloy. Udikan Joseph Munsirai. Ngadon Udikan pendap bok lang soklet. Ngadon hangni bat ngakloy. Udikan wan lambok Lyngdoh. Ngadon hangni bat ngakloy. Udikan Abilstar Khar Sotun. ngadon hangni ban ngakloy. Udikan Alphonse Lingkhoy. Ngadon hangni ban ngakloy. Udikan Edringson Lawai. Ngadon hangni bat ngakloy. Udikan Protasius Sinclair. Ngadon hangni bat ngakloy. Udikan Wat Bhabante Walang. Ngadon hangni bat ngakloy. Lyngdoh saat badan buram. Kakami buku jungi kebalang. Kegerpan ipi ban Jingpynkyntang. Yakini kihimman para jungi. Ban shimti yakadeti jong jinglong Lyngdoh soblay. Pitip ha bakini kilong kibabit dor. Ngayeng sakhi ba andalakli ba toket nagipat ba Kristan ba na kajing kubur jong gitu kibaladon kti hagaban pinhe pinsan penang pinstan yaki lashem bakilong kibabit dor. Da kabasyania hagajirap jong ublay try kenran unong penim jongi u Jesu Christ. Da kabor baka itiar mengenai men ki para jongi banlong ki Lyngdoh soblay.
ngin jubab lang siajarngu yami ku belai trai kan ran Syajarngu yami belai trai kan ran. Para Richard, BG Changi, Para Jimmy, Chancellor, all the provincials here of the different congregation, the parish priest of these deacons, greeting to you all. Nyalom lang hani rengkat bagi kendai ngot ki dikon, banlong ki kendai ngot ki Lyngdoh at batamai. Ibatrei ka bris awai jong utrai. Hane don ki bahai ngasem imei pa jong ki wei pat ki Lyngdoh Paris Press jong pi ki wei pat ki nong hikai ki wei pat ki badon kti ban form ya pi ban long Lyngdoh so blei ki wei pat ki paralok parajer ki nong lebha ki wei pat nagajuk ke parish bat baro idon ha kaniga hang ni mentangasngi namang idon kti ha kajingya lenti chung pi ban poi sekani kekerdan jong kajing long Lyngdoh kini ki kendai ngot ki belong ki Lyngdoh batamai sajain lang ya ki wei pat ki Lyngdoh ki babun ba hang ni ki balatrei lupa ha ke bri sawan chung trai kat badang don bun ki Lyngdoh kata kajelap kadang penbha haman la ki parish ha ki wei pat ki kam jong kabalang dongin ya persyang ban duai kerpang ya ki Lyngdoh bi changi batrei saudang saukun jogan ka ARCHDIOCESE changi berkawei bat barok kawei ka North East ki balawan lang mentakasngi ngikin boket yang ya pi ki Lyngdoh balawan takasngi ki sister ki brother pi bahai ngasam perlok perjar bara ki choir kena aduan iwan hang ni da ka Jingpynkyntang ko dikon ba e on sa Kentang ya pi ban yo ay kabor balong ki atiar jong ublay to mensim bakhuat yun pendap ya pi da ka mensim shirham balong ke no yalap ya kahima jong ublay ka jinglong Lyngdoh day ka jing ay bekerpang jong ublay om tang happy marway ne ka yingasam Henry haga balang hi barok away. The priests are called to be with the Lord. Ki Lyngdoh kidei ki balakot ublay bandan berutrai Jesus Christ. Namar kata to imsngi bat u to kren bat u syak skor ye u hikai na u bat ai berutrai Jesus nyai sa api. Ha kani kurkom pin samlem yau Jesus Christ ha ki wei pan. Dei ma pi bala jiet yanga hendai de manga bala jiet ya pi ong utrai Jesus gospel Yohanes khatsan khan reu. Namar kata wat kelet bandwai man lakasi to don ka jinga de bat utrai Jesus to yai sa hu un yai sa hapi. Tegum ta dei shu manga ba im Ndai deu Chris ba em hanga kumbong Paulus bakhuat siti chikinong Galatia po. Kabar priests are called by Jesus to proclaim the gospel. Ki Lyngdoh lakhot dau Jisu banelap ya gospel bakhuat. La syai kasngi kadi kasi utrai jong ka Bible ka ketien jong ublay. Lakhot ya pil ban ie ya kaktien jong blay puli pusan bat im man la kasngi balai kaktien jong blay ka de ka jing bam jong pi man la kasngi to bam kta bha balai ka long do long snam bat samlem ya kaktien jong blay ha ki wei pat to pen khre bha ya ka ji tu khana jong pi man la kasngi ha ki pai rungei kam ta me kasi utrai kenang madup sai ki prabanget lengba ka ktin ublay ki prabanget ki yai thangan ka ktin ublay pide ki minister jo ka ktin ublay balakot na utrai Jisu hi namar kata wating banlek yalap lewat ikabasa kema wan lambiang yaki
syakasem jong utrai bat syakabalang. Kebalai, priests are called by Jesus Christ to administer the sacraments. Lyngdoh la khot u dau Jesus Christi ban sam lem ya ki sakramen syaki para bengai baro. Lengba kane ka Jingpynkyntang Lyngdoh so blai u blai u pau la pen sle ya pi ki Lyngdoh balapa ya pi ban kren bat ban le ha ka keteng jong utrai Jesu de ha keteng lejong aba pi alap ma pi ki breu ken sngap ba yalap utrai Jesu hi lengba chong pi haba pi pen baptis de u Jesu pen baptis ye ki we lengba chong pi hi aba pi map ye ki pop jong ki breu ha ka senduk jing pla de u Jesu hi ba map ye ki pop jong ki breu lengba chong pi Dina magata le bhabrabor im bhabrabor dwai shania oblay. Ladang isngap ya kacing keren jong pabakut Pope Francis haka International Theological Symposium on Priesthood kebalalong harum hakat nyau tarik Februari arhaja arpuar. Ukpabakut hikai ngi sau teli kiai ya Lyngdoh jangi barok pananang ni. Bapidai banle ke beneng kong kacing khot jo ublay sya kacing long Lyngdoh kalong ban jan bat ublay barbor ban sno ublay ban don bat ublay ban duai kacing duai jong pi kalong pusan pulek sin ublay knyamas bakut bat pen dan burami ublay kacing mane sakramen bat ban yai pusan janai ya kaktien jo ublay da pile kumta ublay unyai sa happy kade de kaching ong jong upa bakut bau Jesu khot iki Lyngdoh bani kong ekalong ban don bat ublay berpor wat kelet yakani sisin bangi kelet ban don bat ublay hangta senjer kaching long Lyngdoh kaching long runiam jongi kaba ukpa bakut wang yaki Lyngdoh jongi ya jan bat ki bahalor Ki provincial kamta me bat bishop joka diocese. Namar haka balang ka telik chengi kadon kebor lengba ki bahalor. Lengba bishop. Kedak jong kajing kongo, kedak jong kajing ya telilang, kedak jong ya trelang. Sengap ya kasur jong bishop. Bayang ya kabetau kres haka diocese. Rengkat baki bahalor jong pi. Naman kata habadan jingye ya peleu cemot pat ki bahalor ban dialog bani peleu cemot kacingnya kedua ki bahalor amdei kata kacing syak penrem nene ba syak mai kacing kedua keluang kacing selok selok bagi bahalor pin poi berbor syak kacing bah kebalai ukpa bakuai wang ya jan bat ki para Lyngdoh bi Piaban yang jan bat ki para Lyngdoh, day bandan paralog bat ki para Lyngdoh. Hakajing kemen, hakajing songsi, hakajing tenju, ia peleu jemot para Lyngdoh. Para Lyngdoh bi hab ban ya appreciate we pat. Buram we pat, sengu we pat, pat slur we pat. Yarap we pat. Maka tahu pabukoi mahamru sumar banum lorni para Lyngdoh. Sumar banum tatrong para Lyngdoh. Kene diktien jong pabukut. Henry yarap para Lyngdoh, kasyan para Lyngdoh, hangta pinyo berbor kamensim shirhem. Kabasau ukpabukut hikai yaki Lyngdoh ajengi ban yajan baki para bengay. Namar pitrei na kabetaka balang. Pitrei na kabetaki pachong blay. Pitrei na kabetaki para bengek baro. Yung pabag huway niya jan bat ki bapang basitam. Ya jan bat ki batlot ki basway. Ya jan bat ki nong pop ban penkalabamot. Ya jan bat ki tu kebacungain oblay ban kring biang ya ki sya oblay. Nomor kata pidei ki nong yarap ki nong karsyan. Pidei ki nong syarai. Pidei ki nong aplang berat babha.
Pidei kinong Samaria babha ia kipai ba baro. Markata kipai ba aba ia pi ken kemen badia jan bat kipai ba baro. Kini ni kajingkan ong jong pa bakut bakadai hiru kumta. Ni long Lyngdoh anda kabenta kipai ba. Namar kata ki prabangi. Namar kata tu yaisno berbor ha kajingpha lepha IT le dia ho blai. Namar kata ngan pinkan mau ye pi barok bau pai pukhoi luang yang ngi matakas ngi ide ji banya jan padu blai. Lai kani barok siliter kajing iem jong pi. Ya jan bat ki bishop ki bahlor jong pi. Ya jan bat ki para Lyngdoh ya jan bat ki prabangi. Kini di kajing ai nuksa ye pi Lyngdoh be mentakas ngi. Kakten blai ka basutanan Jingpynkyntang benengkong lasim now prophet Isaiah ong balapan sle ia pi dekabor umen sim bakut ban yalam ban penkot ban penim ban siuspa dia yang ibaro la khot kumta ban le kumju kubala le prophet Isaiah kubala le yo try jisu hiru lapan sle dekabor umen sim bakut bandup yalam gospel bandu penkot ia bapang mastam bandu penim bandu pelai lut ki basya set bandi ki basya te syakum takadau Paulus kuat kacing pada archdiocese kinong Roman bagi dia balong ki atia jo kacia teli baru nya long ke wei haga balang changi nadu pa bakot ki bishop ki Lyngdoh ki runiam baik pai ba nya long ke wei ni don la ka jong kasap hendang nya long ke wei kum laong u Paulus bakot ka Jingpynkyntang mentakas ngi. Nama kata pe mentakas siru don nang pule ki ba pule bha don ki barwai bha don ki ba syakri bha bat laka jong kasap henrei uju umensim uju ublei. Nama kata dongin pene i ka jinya teli ha ka balang jengi baro ka wei. Gospel ka basutanan habau Jisu khot i khadan ngot nengkong e rakot bandan bat u ban hikai yaki anda ladap hikai yaki ulapa yaki ban yalap anda keladap yalap ulapa yaki ban penkot yaki bapang ban pelai luit na kekti boman uksoi ukrai ke jing sneu jing sme jokan dengan partai bat ki bod jong jing dum baru Jisu ngan don dekat bat pi barbor hadu ke bawai no ke partai do blai kenrat kerku yaki ni kenai ngut kidikan yaki Lyngdoh ke runiam jangi badia pi wei pai wei ai bakal mai peneng kamaresti kan ya sai nak benta jangi iwei pe iwei menta bat bor en yero yang Yesus Kristus Kukun baiknya Shwa ba pinsya penkentang Lyngdoh seblay Kalong ka deiti jong pi Banya tuhok Hakmat upai ba pailang Ya ka jing temu ba shisha bat bahok jong pi Ban shimti ka ni ka kam Lyngdoh seblay Te pilarai kut Bat pida ka man te ba shisha Ban shimti ka deiti Lyngdoh seblay Kum kinong trailang ba bidor jong Lyngdoh sat Hakabasu mar prat sai kenhuan lang berat jong ublay hapok ka alam jong umense bakut pilarai kot bat pimon ban pendep ha kat kum ka jing start ba umense bakut un ai api yakane ka deiti bala penkam ti api ban pen priang yak tin ublay da ka bayalap yak kubor babha bad ka bahikai penia ia ka jingai Catholic pilarai kot bat pi mons kem ban penmenta de ka jingru blai
บัดกะจิงเงยยากะจิงเอ็มยากะจิงกายจงกะจิงเละจิงคำจงเยซูคริสต์นักบันตากะบรมจงเบลยบัดกะจิงคิวอิรัตจงกิปายคริสตันหากะจิงเอ็มเบลยบัดกะจิงบัดคำตัดเมยากะจิงกญายุคริสต์ยากะสักเมนจิงมาปอบจิงปัญญาสุกกัดกุมกะจิงกายปะเตงจงกะบาลังพีลารายกดบัดพิมันสแคมบันเอ็มสงีบันดุริยับเลมบัดงียากะจิงดวายบันดุบโยยากะจิงอิสเนอุเบลยนักบันเต้าบบุนุบาลังยาวเบาเบลยฮีอุลาเป็นคำที่หางีพีลารายกดบัดพิมันสแคมบันยาโซตลีตลันมันลักสีบารุคริสอุเลงดอรังบาดุอุบลาตรวายาลาดีกุมจิงกญาบัตเลมฮาวเบลยุกปาบัตเลมบัตอูบันเป็นกันตังยาลาดีฮาวเบลยนักบันตากะจิงเป็นเอ็มยาวโคนเป็นเรียวพีคูลาร์บัดบุรมบัดกงูยังอาบัดกินองมีปัตเตงจงอาอุเบลยไตรกันรัดอุบลาสดังยกันยกกรรมกับพาพีอุนเป็นเด็บจานายกาพีกุลาบันบุรมบัดก็งูยังอาบัดกินองมีปัตเตงจงอาอุเบลยไตรกันรัดบลัสดังยกันยกกรรมกับพาพีอุนเป็นเด็บจานายกาพีกุลาร์บันบุรมบัดก็งูยังอาบัดกินองมีปัตเตงจงอาอุเบลยไตรกันรัดบลัสดังยกันยกกรรมกับพาพีอุนเป็นเด็บจานายกาพีคูลาร์บันบุรมบัดก็งูยังอาบัดกินองมีปัตเตงจงอาอุเบลยไตรกันรัดบลัสดังยกันยกกรรมกับพาพีอุนเป็นเด็บจานายกาพีกลอยบันบุรมบัดก็งูยาวเล็งดอซาดจลาบัดบาฮาโลจงพีฮักฮอกกัดกุมกะฮุกุมอุเบลยไตรกันรัดบลัสดังยกันยกกรรมกับพาพีอุนเป็นเด็บจานายกาพีกลอยบันบุรมบัดก็งูยาวเล็งดอซาดจลาบัดบาฮาโลจงพีฮักฮอกกัดกุมกะฮุกุมอุเบลยไตรกันรัดบลัสดังยกันยกกรรมกับพาพีอุนเป็นเด็บจานายกาพีกลอยบนบุรมบัดก็งูยาวเล็งดอซาดจลาบัดบาฮาโลจงพีฮักฮอกกัดกุมกะฮุกุมอุเบลยไตรกันรัดบลัสดังยกันยกกรรมกับพาพีอุนเป็นเด็บจานายกาพีกลอยบันบุรมบัดก็งู
Yo Lyngdoh sat jela bari bahalor chong pi hakahok kat kum kahukum. Ublay traikan rat belas dang ikan dekat kam kabapapi un pendep jana yaka. Pi kloi ban buram ban kongu yo Lyngdoh sat jela bari bahalor chong pi hakahok kat kum kahukum. Ublay traikan rat belas dang ikan dekat kam kabapapi un pendep jana yaka. O para banget beiet ye. Tung ina dwai ublay ukpa badan bortam. Bon tekar hai kecing kecing khu chengu. Halor kini kisakri chengu. Ki bala syajet nak bentaka kam Lyngdoh. Baro ki bala badem ko siu ki la bomla la ban yeng. Ki Lyngdoh chengi kendem ko siu lang kadi ko por kecing ruai litani. Jubab jong pi baro kalong try do isanay baro lang Jubab jong pi baro kalong dua-duai na ka benta jongi baro lang dua-duai na ka benta jongi
jubab jong pi barok kalong dua pelayang ikut try jubab jong pi barok kalong iker patu sabyangi iker patu sabyangi ikinambo
ตัวเงาตัวสงบอย่างนี้ตัวแทกระหายฮาลอดกินีกิควรจงมีอยากจิงกระคูจงมันเสียมบกควรบัดเป็นคำเตียกีอยากบอดบักเตียจงจิงลองเล็งดอสอบเลยขณะบักนีกิบาอิตรวาฮามีอุปาเบสบุนกินโยนามีอยากจิงสันรานกับจิงติดเจนตีบาดกับจิงกระคูชิลันเตอร์กับจิงเอ็มจงกีดาวคริสอุตรายจงอีอาเมนดากกอลลิงกดอบกันดัมโบจุรวายกบัสันجاء من العالم يكمن سيم تريكم بركيتيارو موسس هكذا نود جوكين يو پنگوت كبريو كبالا شمپان بدك جياراب جونكي ولا سنشار خمسوك يو با جومي كمتا من تكر هاي كي كون ورن ناقبو داقبو بركيتيار بپهو جونك با جونكي خنا باكين دان كيلينغدو كمبادوا كان ban terwaya ke jingknya ke Jingpynkyntang ke jingknya ki balong ke dak jo ke jingap jingong ya ke jingpa barop ke bawan hadin habut khadu e kokpa bakhot melapa shaka perthei yau khon u Jesu Christ kumunong lam khubor jongmi bat unong Lyngdoh rang ba jokaniam karukom jongi baru Jesu Christ lengbau mensim bakhot ulah terwai ladi hamil kum ujing kenyau batlem balapen dan pelong yaki apostol jumi yaki bawla penkentang haka jing shisha kum kinong ya trelam haka bapendep yaka deiti jing blay chung nang ta mala yaki apostol yaki nong but nong rap ban pen bena ka partai barok away ban ben pen long yaka sign der jumi ban peniem yau kon ben rew te mentangi kerpat ya mi au try kenrat ban na yang iru ki batlot bat kabur kabut ya kinong rap lam bat ki badon kam ban pendep hok ya ga deiti Lyngdoh so blai kebahiar pateng sangi nadu ki apostol to ai kerpat ya mi ku pa badon bortam ba ki ne ki kon jong mi ka bor ka itiar bat ka boram ka ijat jong ka jing long Lyngdoh so blai pen thamaya ki donot jong ki yang man sim ka jing khot
Ai bakin next camp maka deiti Lyngdoh jong kerdan kebaar. Kaba kila yo anami au blay trikenrat. Badan nuksa jong kajingim jongki. To kini kai ki weipat. Ya ka hok kesat. Bat ka buram ka akor. To ai hakilu. Ya kinong ya trelang ba bitter jongi. Kenang ba ka jialap jongki. Bada ka jingai e jong mensim bakot. Ka kubor babahakan say so ki donot jong ubabun ubalang. Badban do priang cedu bakot kani ka sla pertei. To kilong ken lambat ngi. Kinong bat kinong sam ki sakramen bakot jong mi. Kenang ba ki pajba jong mi. Kin pentamai la ka jingim. Lengba ka jing kasin da ksier rupa. Kenang ba kin yo jing psa jing petia na keduan jong mi. Kenang ba kinong pop kin yo ya ka jing penyesuk. Bat ki bapang banyun kin la banyo bat ki imbiang. To ai ba kin ya solang bat ngi ko try kin rat. Haka duai ka pirat. Haka kerpat ka kerpon. Ya ka jing isnay jong mi. Nakabanta ki pajba. Ki ba malapen kam ti haki. Ban pech ban kemi. Bat ru nakabanta ka pertei barok ka way. Haka ni kerukam ki jai ben riu barok ka satala ka pertei. Andalalom lang hau kresken kalalong uwe upai chong mi. Bat kumta kin dupura bat janai hakahima chong mi. Dau try chong yu Jesu Kristu kun chong mi. Uba im basan syar kat bat mi. Haka jinglong ka way chong man siem bakuat. Ublay junom la junom. Amen. Mi pa yarap pongjang. Do try chong yu Jesu Kristu yo bala. Pau la penslet ka bor man sim bakot. Ba ka bor ba un sumaria pi. Ba pendo pen khoi pen kentang yo pai Kristan. Pinterwa ya ka jingknya hau blay. Do try chong yu Jesu Kristu yo ba pau la penslet do man sim bakot. Ba ka bor un ri un sumaria pi bandop pen khoi pen kentang yo pai Kristan. Ba pinterwa ya ka jingknya hau blay.
Tô trai trong yêu Jesus Christ, yêu bao bao là pen sled ông mình xem bạc khôi, un riu Somalia pi, mà pen đốp pen khôi pen kentang yêu pai Kristan, pen Somalia cái chính nhà hậu play. Tô trai trong yêu Jesus Christ yêu bao là pen sled, đau mình xem bạc khôi bên đặc bor, un riu Somalia pi, pen đốp pen khôi pen kentang yêu pai Kristan, pen terwaya cái chính nhà hậu play. Tô trai trong yêu Jesus Christ, yêu bao là pen sled, đau mình xem bạc khôi bên đặc bor, un riu Somalia pi, mà pen đốp pen khôi pen kentang yêu pai Kristan, pen terwaya cái chính nhà hậu play. Tô trai trong yêu Jesus Christ yêu bao la pen sled ông xem bạc khôi bên đặc bor un riu Somalia pi, pa pen đốp pen khôi pen kentang yêu pai Kristan, pen terwaya cái chính nhà hậu play. Tô trai trong yêu Jesus Christ yêu bao la pen sled ông xem bạc khôi bên đặc bor un riu Somalia pi, mà pen đốp pen khôi pen kentang yêu pai Kristan, pen terwaya cái chính nhà hậu play. Tô trai trong yêu Jesus Christ yêu bao là pen sled ông xem bạc khôi bên đặc bor un riu Somalia pi, pen đốp pen khôi pen kentang yêu pai Kristan, pen terwaya cái chính nhà hậu play. Tô trai trong yêu Jesus Christ yêu bao là pen sled ông xem bạc khôi bên đặc bor un riu Somalia pi, pen đốp pen khôi pen kentang yêu pai Kristan, pen terwaya cái chính nhà hậu play. Tô priang ya ka jing terwau pai bak khôi ya ka ba phi sa terwau blai trai kan rat da perkhat ba su thu bhai ka ba phile penya dai dari la de bat kan yam kar kom ba phi pendep penya dai duri la ka jing em ka jing maya ka jing phana u trai. Tô priang ya ka jing terwa na upai ba khôi ya ka ba phin terwa u blai trai kan rat da perkhat bat su thu bhai ka ba phile penya dai dari la de bat kan yam kar kom ka ba phi pendep penya dai duri la ka jing em ka jing maya ka jing phana u trai. Tô priang ya ka jing terwa pai ba ba khôi ya ka ba phin terwa u blai trai kan rat da perkhat bat su thu bhai ka ba phile penya dai dari la de bat kan yam kar kom ka ba phi pendep penya dai duri la ka jing em ba ka jing maya ka jing phana u trai.
Rupadiang yaka jing terwa nong pai ba bakut yaka ba pin terwa blay try kan rat da perkhat pasu tu bhai ka ba phile pene dai dare la de bat kan yam kor kom ka ba pipendep pene dai dure la ka jing em ka jing maya ka jing pana utrai Rupadiang yaka jing terwa pai ba bakut yaka ba pin terwa blay try kan rat da perkhat pasu tu bhai ka ba phile pene dai dare la de bat kan yam kor kom ka ba pipendep pene dai dure la ka jing em ba ka jing maya ka jing pana utrai Rupadiang yaka jing terwa pai ba bakut ka ba pin terwa blay try kan rat da perkhat pasu tu bhai ka ba phile pene dai dare la de ba kan yam kor kom ka ba pipendep pene dai dure la ka jing em ka jing maya ka jing pana utrai Rupadiang yaka jing terwa pai ba bakut yaka ba pin terwa blay try kan rat da perkhat pasu tu bhai ka ba phile pene dai dare la de ba kan yam kor kom ka ba pipendep pene dai dure la ka jing em ba ka jing maya ka jing pana utrai Rupadiang yaka jing terwa upai ba bakut yaka ba pin terwa hau blay try kan rat da perkhat pasu tu bhai ka ba phile pene dai dare la de ba kan yam kor kom ka ba pipendep pene dai dure la ka jing em ka jing maya ka jing pana utrai Rupadiang yaka jing terwa nong pai ba bakut ka ba pin terwa blay try kan rat da pa perkhat pasu tu bhai ka ba phile pene dai dare la de ba kan yam kor kom ka ba pipendep pene dai dure la ka jing em ka jing maya ka jing pana utrai ka jing suk utrai kan don kat bat pi baro
Ngilayo ay Lyngdoh batamay kina pais panba tapti jam yaki. Jim jirwa jing terwa. Nakakol linti beneng ke nombor jurwai ke balai spa rio popra. Lai in rio pra. Nakakol link kedop ke nombor jurwai ke bapra. I
yang bara Doya duai ko para bengai biej bara baka jingknya chong ia kan ka singilong yang hun hakmat ublei pa badon bor bara ko blei me balamon baki Lyngdoh chong mi kin syakriya keduan ke bakhot bat ki pai chong mi Tos ngau senai ban ai ke bo juga ne ke jingknya baka jing trei chong ki syakri chong mi ban pensub haya me berbor ban pensai so ka balang chong mi yau so bane si junam dau kres utrai chongi utrai undan rengkat bat pi tukan dewe laki donut tungin ai ngui utrai blei chongi Da shisha kalong kemasyong hok pat ke badai ti jangi ke jing panim yangi haman la kapor bakacaka badai ngu yami ko try ko pa bakhot ke blai badon bor bot bom chukot namada ke jing pensle chong man sim bakhot mela palong yau khon bala khamar wei chong mi uleng dorang ba jong ka jutang ba thamai bat bom chukot badaga ba saindur ba nom le mla shampang chong mi Melas ngobha ban rai ba ka jinglong Lyngdoh marwei chungu gadai ban yai teng hakabarang namar bau kres om tang ba ula penkup da ka jinglong Lyngdoh ba kan jaman sim ya ki paj ba ki bala penlong ki paj chungu hendrai da ka jingye sipara ujit ro ki rang ba ki long ki nong yo benta hakakam kentang chungu da ka jingbu ya ki kti Ulajiet bakin penmenta ke keteng jungu ya ka jingknya jong ka jing siu spa yo benriu ban pen krea khamat ki khon jong mi ya ka jing khawai paskha ban alam ki pai ba khot jong mi ha ka jing ye ban psai ki da ka tin jong mi ban pen khlanya ki da ka sakramen ka bala persyang kat la kat yai ban ya dai dur baru kresi da ka balai ti ka jingem na ka banta chombe bana ka banta ka jing paniem yakin men ki para chongki baterwa hame ya ka sakhi bayai ne jong ka jinge ba ka jinge bat kum ta ku trai rengkat ba ki angel ba ki khoi ba ro habbeneng ngirung ya ngu yami kat bangi penbena da ka jing kemen da ka bangi arwai lang
shisha melong bakuat kutrai kadeng hok babaro ki ba malathau kini ro yami namalang bau kuan chome utrai chongi Jesu Christ dakabor ka chi trelem chong mun sim bakuat me ai ching em me pen kuat pen kentang ye bara ba mem ju sange banlum halade yo pai kenang badadu ba mi shedu ba sep kosngi antarwai ka knya ka kriam bakuat sha ka kerteng chong mi namar kata kutrai ngi kerpadet yami bada uju men sim men sngop ha ban pen kuat yakini ke jing ai ki bang milawan ra ban pen kentang yaki ba kendup kala long kamet bat kasnam jong kuan jong mi utrai jong yu Jesu Christ yau balau kum yang iban pen mentai yakini ke jing maya namar mu hi hakamiet balai tino ayu ulai shem yau pu gabai ngu yami ula tuai kerku ula kedia ayu la ale kesendran uang toshem bat bam nakani pi baro namar kini ke long kamet jonga ya kaban IT na kabenta jong pi kaju karu komandala la ya bam ulai shem ya kuri daga bai ngu piang yami lo duai kerku la ai la kesendran uong to shem batodi na kane pi baro namar kane ka long ka kuri jonga snam jonga jonga jutang mathamai bat bom jikut ya ka ban pen mi na ka banta jong pi ban na ka banta ki bobon na ka banta ka chima bi ki pop to le kani ban ken mau yanga Ka ching maya chong ka ching e Amen.
trai Jisu be kani kapor idap dengan jing sungguh ke bakrau yami naga benta kani ke sengi ke bayi kedua lang hani nengkong di syap kendat sungguh yami ya kayu karis bakut babadan batngi melap sayangi dekat bod dekat iwei ke badan hani menta ke sengi dekat jing kemen ke bakrau ke trai oberolang ngiro ya ngisangmu yami ku Jisu Ishania kendup long ki babet ban syakri yami usim bakrau bor dau kres utrai jongi Hadin melakar ku banga kini Lyngdoh ro kisai ku blai wan empat ki hab syong badadap nang ta kisakar ku kadu yang i syaban ker ku makiru insai pat ke faculty bad appointment yakini kepada temai juga diocese yang i utraim dan ringkat bad pi dem ke kli ban pan cakar ku no blai to blai try kan rat unang seng unang sen sha juga balang unri undai pi berbod ka jinga ye chungu kenang ba pindu blaban pendap ye ka deiti Lyngdoh ha ka hokat kum ka hukum to blai un pelong ye pi ki atiar ba kisaki jong ka jing ye jong ka jing shisha jing blai chungu hang ne asla pertei to pinlang ro kisah kri bayai ne jong ka jing penyasuk ton pelong ya pi kinong syarai basisha ki bakit kia banket ban ayuh pu baem badakak tien ka bai jing em ki pai rungen bakin nang kinang san ka jing long shitali hakamet o Christ Ublay badon bod bero ukpa badu kun badu mensim bakut un karku ya happy syong bero syong bha ban sngap ya ka jingkren jukini ki angot langut ki Lyngdoh changi hadin kata saai ka appointment yaki hadin kata sa ka jingkar khu jongki sekajing lek borom yaki kendiat ndak ini ka PARISH CATHEDRAL jengi namadum kerki had bada depura Yang hangne haka jeka jungi baro kendaingut ki Father Temai ban ai ka kentien kublai bat ya baro ki balai don benta bat kersian yangi haka jingim jungi kerpang haka jingyait lenti jungi banlong ki Lyngdoh soblai haka balang Katolik gidab da ka jing sngeungu ka bakrau nakabanta Lyngdoh sat badon burom jongi imos Reverend Victor Lyngdoh ibaju kersyan bat aimen siem yangi barabor bat kerpang menta kasngi ba ila penkentang yangi sya ka kerdan jinglong Lyngdoh soblei kublei shibun ya pi Lyngdoh sat nakabanta kane ka jingsbon bat ka jingle bha jong pi yangi to ublei unang ai hapi ya kabor ka ikhtiar ban syarai ya upai bayar jong ublei ha kane ka jalan yam ba jongi kasam chispa nyau ka banangkong kaong tuaingu yau try na ba ulong ba bha na ba ka jingi mati ba bha ba phila ai hangi Kijing lebha, kijing ai mensim, kijing kersyan, kijing don rengkat kijong pi ha kijing im jungi,
ki long da shisha ki mau siang ki pas kham na ka banta ka ching em chungi tu blai un kar khu kar do ye phi ya ki kam bar ki ching thmu ba bha chung phi baro na ka bantai mai pa men para bar ki ba hiang hasam chungi baro ki bala khlat no bau blai un a haki ya ka ching suk beneng Iai ka jing sngongu bat jing kublei ka ba kerpang na ka banta kinong hikai jengi baro ki ba nadu primary school hadu theology bat kinong hikai haki jing pule jengi haki line ba pher klempep ka jing job jong kane ka sngi ha ki jing em jengi ka deiru ka jing job jong kinong hikai jongi baro kublei shibun yapi kinong hikai baro nakabanta ka jing shakri jongpi bat ya ki jing nang jing start ba phila ai hangi to ublei unangin kerkhu kerdo ya pi bat un ai happy ya ka bainong ba ki chungi baro ki bala ai ka ching mancur nakabanta ka ching lait panyas no chungi bat ki chaka pen kre ban long Lyngdoh soblei bat ya ka ching senran bat ching pen shlor yangi hagalenti ching pen kre ban long Lyngdoh soblei kublai shibun ya pi padar ka jing sngengu ru ya ki padar sendrop jong ki parish jongi ki bala trei rengkat bat ki parish priest jongi ha ka ba ai ka jing kershan bat jing pen slur kublai shibun padar ka jing sngengu ru ya ki padar baro ki baya wan lang ban duai lem na ka benta jongi ha kane ka sngi kerpang jengi kublai shibun pada ka jing sngangu ya ki choir ki ba napo parish maupat ki balarwai sngew tenat ban penri blai ha ka jing le niam kublai shibun ka jing sngangu ya ka cathedral parish na ka banta ka jing penbit penbiang ha ka bayade bat kane ka sngi ka jing sngangu ru ya ka saskom media kabala pelat por ban ring video na kabenta ka jingyo benta lem ki wei ki para bangej bat ki paralog parajor ki badon sejngai kublai shibun ya ka jingle sbun jongpi ka ching sungu ya ki pa chong blai ki balayawan ban ai men sim bat ban duai na ka benta chungi hakane ka sngi ka ching sungu khamtam ya ki sister MSMHC ki banapo malki Little Flower Convent rengkat bat ki sakristan napo cathedral parish ki bala trei sitam ban penriam penitenat bat penbit penbiang haduan na kabenta kane kasngi kacing sungu khamtam ru ya baro kinong le bha ki chongi ki bala kershan yangi da ki chingduai bat ki bala no senyang na kabenta ka chingchop jong kane kasngi ladangi kumklet ban ai khublai yano sngo bha map yangi batu shim kane ka ching khublai kulum ka chungi ka deiru na kabenta chong phi baro ya ki chingle bha bat ki chingle sbun ki chong phi ha ki babun ki liang ha ka bai dei bat kane kasngi chungi khublai shibun kublai shia jarngu to blai un kerkuya pi baro kublai shibun Shua bai kini ki Lyngdoh thambai ke sekerku yangi engkau yang kan ai kini ke fakulti kini fara thambai fara duniam bara fara arbis star kasotun Father Probasius Sengli, Father Alphonse Nkoi, Father Ringson Lawai, Father Wat Baha Bante, kini ki fakulti ban sengap pla ban pelong mas hakadai sisungi kepadang don sini. Nang ta appointmentnya kini kepada dari sancangi pendap boklang soklet.
kini pada jungi selong kumni pada Don Box Oakland dari Dean Saint Xavier Seminary pada Joseph Rai Dean Saint Paul Seminary pada Wan Lambok Lengkoi Laban Assistant but Headmaster pada Don Bok Lang Doling CATHEDRAL PARISH Headmaster and Assistant Parish Priest Pendap Poknang pada Wan Lambok Lyngdoh pada Joseph Rai pada Don Bok Lang Doling dan siswa kini pada kin kerku tai katedral kin laban le syamenta dengan jingkerku ke sakerku ki fadan menta katedral parish Shua bakin lek buram, shua bakin ku kiling dok tamai, kin don kincing lek buram, kan diat ikini ki pada tamai. Cungi hadi kata sakar ku, ya pi, ki lek cikamat barok ini pada tamai. Hadi kata apat ni sedang jing shandul lang. Iba banabas nongba, bat kiseng long kami. Naka cathedral jungi kisngobha mantaban wan ban ai ki jing ai sngobha ya ki phadar thamai borokhoi Blesibun katedral parish bala buram mi ki pada tamai changi de bentai kum ning nya yang baro alang ban pan jikar khu no blei leng ba kini ki leng do ba tamai hadi katai skendu hi maki pad ki bahing asam hadi bla shandul la ban ngi ki leng do baro e ban pan jikar khu no blei leng ba ki leng do ba tamai Utrayon don reng kad marching in Babingen, Tom mitrai, Kublai Gutrai, Namar Gaktin Gajingmen, Marching Shai, Kublai Gutrai, Gila Temka Jingir, Gila Ida Jishai, Kublai Gutrai. check Andrew sing bhai kamai check